Parlok hakabani kong sopanango ayo belai hakabat saisian patola pene champion yapi bat kumju ringi pai pai wei te hapadang jalan ti kejongi kane kade lesi kaba nakaba kam tam kane kejing syam kejongi bakane kayeng kesem kaladon shibun kita kejing persang ban khanglat ya kejing mut kejing perkat kejongi bat onda mapi wei pai wei kiban pet kiban saki ya kani ke video pensatif pensasai ya kai ke bangi keren bata kani ke yang kesam keren nyongut si para banda prengi nyongut saungut kila klat no bat pensatif na kai ka dau ki klat banda preng bat kini laingut ki ba im arngut ki desan rang bat iwe bat ide kan thei bat ini we ibaderu ikon khado jong kani ke yang kesam mundu rang ba wat la dai la jong ila yo lok kan ri pan si pan pej pat ya ka yeng kasam namar kani ke jingban jong kini ke ek bro ka yeng kasam bro onda pila pej ke video pan satep ha ke jing sai long kami jong kani ke yeng kasam im don setia kata ke jing duna ha ka bor berkat hari ha persang pat ban kan ya ka sisa ke baro ki persang pej ban khanglan bat ladang ye keren ya ke bom de ke sisa ladang i song habar ngi keren ngi to kana ka piang bej hari ha persang pat ban simpat ya ka sisa ngim la syuban mudur kijung mut kijung perkat kitab lupej om tang yaki henry wat yang yiru pat pej ya kene paj ba te parlok ngila poy ke yang kesem kijong ki pat pi ngilai kendu te nakaleng kijong nakaleng kijong ki ru katla kan jai kila persang banyak kran re nakaleng kijong ki kim shai ta kijung mut kijung perkat nakaleng kijong yiru kumju ha ko por ka bangi poy mene ondang ngidang yang habar ngidang ya keren ya ke ki bom pade ke pasisha ka piang re ondala keren pade ka pasisha ka persang bet pat pantap te parlok kani ke de sin ka bar bangin let piang warla kalon ka ching khanglat ha ka sin ka bani kong ha ka ba kita ki thlik ke la te ke la khum ki chung mut jam perkat kim shai om tang na kaleng ke chung ye wat na kaleng ke chung ki bomut pan ye tho henry kani ke de sin ka bar ngi ngai ba play on dalam terkat bat ngi la bo ching loi shon mi na ke yeng ka sem tenget pa kani kan long ka ba seiso bat kani kan long ka ba yai pej ka ba yai ranti bat ngi la fun ru ba ngi kwa ya we na preng ki mama la ni men jong ni long bi jong ni ke yeng ka sam pat ron terkat khanang bam i le sin la pan ya thu kham shai khandet re ke per ka ba ja ha ba ma i persang ru ban ya thu ma i ru ki jong mut ki jong perkat kim shai para ka por ka bangi karan ha fun biang re on dalai kendu pat kata ke jong mut jong perkat ke jong i ru kam sham la lej kumbam i thmu la kumbam ngi thmu ri pej hadu ko bukut pajba ma phi pensa tip khamsha ya kani ka bamanta te da ka basoret ngi kar pare pi we pe we pajba ngem de bishim kabu andre da ka mensim go soret da pela i da lagi chongki khmat pensa tip bakini ki papli ki ron kam kerke ya ka jing doai na phi ki pajba i we pe we ki ron kam kerke ya ka bam ka di nomor wat ka bam kem sham la yo ba bat ki ron kam kerke kham tam ya ka jing rap chongki doktor le se ki la pan ya rapan sumar lem ye ki khub le shibon te kabani kong soba ai ngo yo belai bala penesiam yang i pia kong ne kapor kane ka de sin ka baar ka bangi wan ha kane ka yeng ka sem jong phi te ha ka tu ka sin ka bawani kong ngim sko thau ba te ngela tan bej biang barwan ha kane ka sin ka baar te ban tapat ngilai kenu pati bari men jong di kong te ma ngitip và shibun kijingja kicha ya kayeng kesam ke jongpi te komta ke ngit ba limba ke ke jiwan ke jongi om tang mangi bentip hari ki paj ba baru kitip kin ya sngo te ma to se shu thu pi ya ke jilong ke jingman jong
jong ini para jong pi kini ki khun persa ki jong pi bai ti wei ru bagi kendo hang te to se shu thu pi ngi ya kaban nang ban le se yo don ki doktor ki bala ban sumar yo ki la ban i ki la ban sengap ki la ban yo sngo la ne don ban ki bre ki bala ban sumar ki kum ni jing pang le se ki la ban island ka ti ka mon ka ti ka diang ya kini khun persa ki jong pi ki pa shempap ki pa shem janjar tema to se shu thu pi đó không lấy simon pi ki bakwa ban ya don kilang ban cái gì sel lem kum hagane ka banta kom ka ba kwa ban tip ya ka ji chem jinjar jong ki mi ki bhaji hasem kata long kata ngan ya thu hi kat kum ka ji sisya nadu kisi ki banangkong na kalyang kate ka hanmen jonga ka ba là don ha cái gì long kaba don u khao kurim te kala don kumba siteng reta kala yesong bat tau lok u jor jongka te kal tau u lok jongka ru la don ga jingpang kaba yap siliang on nau tau pa yo or ga jing sumar nang no indai yo or kalat kabut ban sumar te amdala he alasan gini ki kon pat tau papat layap dala he alasan gini kena ru gini ru kilong ki ba bom nang ban senya dir ki kena ki ba biang ki ba karep kaki ka tre ka ta ru nangar ki ban ong ban ya kren ban batai kani ka tu ba kim nang ban sneng ban kraw ru kim ngap kim nang ban yo sngew tin ukni ukong ngila pasyang hiban hikai ki tang ba kimla ban sutu ide hinmen te hinmen i dan kun kan ngerti hinmen pi ki ba im man ta setang lai nhiều bro nhiều con đây long na kaliang kente te tang kani kawe ke bi im tang kani kawe bi im te gini ru kim nang tre kim nang le te ka chem jing ha ka te ga henmen ini bar itu ibai tu baya kenduk yang tu senrang te kon oi kon jong ini kon ba he te ilok jong ini pan lok ni la het kemudian kan ni ke jinglong ke jingman kawa long kawa kamplan ki bai kemudian kahir pateng kan kahir pateng saki kon mentah kajing penwit hagi breu kamdon tang katu daki sewit te katu te kila bantu te ha batu ha batkan te gitu ma katai ka te banong katu ru katu bit ki bom dei bantu ha kaliang ka kabam kadik sin la rung ki kabanengkong ki tngan te kilik tu on lalap ki hapu ying ki breu ki sem ki chang ki bom dei ban bit ban sim ru sim lang lam bread seklau kadi ki jitu bit hi der ka batu siang te kata ka te long tabang su la thang teng ye kan ke ying dei la thang te long nakaliang tu long nakaliang ki ba ya kendu ki ba sniu ki ba hano ha ba ya u Bayu kendu ki basniu de ki pendik penbam ka bomdei bandik banbam kamta long ka ba kataru ku cem jari ki briu ki ba bom sotu ki pendik ka kiat pendik duma pendik ki bhang pendik ki bubun rukom ki le beng le kho kamta ki beng ta hagi bru ki ba ya kendu hagi ba bhat ki sen de ki ai bai sha ai bai ya phi om ba hep đây không lấy ba hep kan ni cái xin của ba thì ba hep ngilai keren ba ima jung phi kan den thì phi la tip ba kan ni cái xin của ba ka bang iwan hang ni thì kum ba phi pen pau ba kinu ki breu lada dei mangi ne dei ki doktor ne dei ki pastor ne ki father ne mono ki bawan ban persyang ban rung ni ke yeng kesem
Nara kimut ban le yo kunu kunu ko bha kadon mi kata ke jing khang lat la ka long ke jumut ke jumpat khat ni kum ni kum tai kadai syapat bahem ha bangarung ni yang SMM kadon mi fi kata ke jing bit kata ke jumut ke jumpat khat ya ke ai ke bom ya ke ai ke bangimut ban keren bahem kelat no siapa dengi alit pat long gilakan mau te habi hari bangirung bah ne kelat baik tenggam tip fi bahem kadesha kata ba ong ma phi te phi ong ka la juja ma hab kum ta phi ong ba ka khang lat be ne kum no phi ong kala kalong hi kum ta kum ba phiru phila ha ba phila i te long hi kum ta nga bala siam to long sibon kita jing te ngala arban mudur wat mangaru haba mut ban keren kano kono bang mut ban keren ban temu na wan ki doktor long kum tai wat makiru gilong la arki ban mut dur ha kano gar kom go jinglong ying ga jongi marngi ki bala siam long kum tai tidak wan ki ba penduai ko long ta long kum ta kadon be jing kadon ke ga ba persang ban pui ong ban khang lat de pi ong kade ki ngar ngisu thu ke pangiro ne ong kadon be phi ke ga ba mut ban khang tabahag nomor pengilawan hakisin ke banikong tangman ker melaj hapor bengiakan hapor bengia kenduk abar itu long ada hamut por balakar ni kakam besisha lem long kalong ka khang lat no long ka wan dum katab dum bi jumut di berkat fi te gani sin ka bar bengi kenduk te ngej bau belai ladam de ka plan ka jong belai ladam de ka jing i ka jong belai te ginom poi ni ka yeng ka sam ka jong fi tengin nom ailat di keyboard yang jing dum bagian ka kin telep yang kin persang ban khangi na kita kilat kilti bawa kadem di baham kadon bi fi ke bah namun ker ke kam laj fi jenjar pa ngam le kan maul te ke mu ker fi tang kelelut yam tu lada shubu nginda bang kun jong me tahe gaying si kalau long kopi nado ki por ki bamensua long imeru syaitu ki ni ki baying jongi long syaitu long ikon jong ipara ya himen jonga subu no long himen jonga kamtai lade ki bru ki bakam syai ki bakam bha kemut ba ki supang no ki suklat no lade ki bru ki ba kami ki belong ki ba ana long ke baduna te long kiim kiim kisah ikon kan long kum ikon do ini men kim tai wei subun la rama iyo ikon ke ba bit ba biang long ba habreu ba syai jung tu berkat ku ki klat bai la yo para ba long ba phla kum tu badan long ba long lem kum imo long ba kiim kalong syam ta kalong syam ta na si para jung fi saungut em ba klat saungut kita long ya long lem kum kiwe ne kiba plan ne kita kilong kiba bha tar la klabar sangut kita rom de pangjur ndere sipang malu mala sipang mala kilak klap long kita kilong labu hagi kecuk ki kerten ilek se nagatar kilak ban long mono boleh bu no kajuk kan namar ke banang ka kun ke banang kong ka de kata ka tre klat no ka klat no te ka arpat kata ka tre ki bu biang te ka tar ka klat no te lapoi ha ka belai ka labu kita kerteng ka se te ka tar ka la klat te lapoi ha ka besau pat ki labu biang kata ka se long ka kerteng kan te ka tar kan klat no iki pang te supang malum malah kam ki la klat nomor kita ki baklate gila ade neki men para joki kita ade ki mere ki para ki long hinmen tagi men para kita ki long ki ba he dik te pe adin pat mi kan ka ba san long mi long kan ka ba anai te so ki kun jong gini ri ulong kuntahe mar kita ki bala klat ki long arngut kita rois ini kun ini hinmen kita gede kiba agjing i jenga kita mar kila kamhe long kila don kam tu san snem rusnem ete ngila tip hi kilong gibreu kiba duna kiba hak long tang te gitar gilong kiba kam tahi gilong kiba
Jepang malu malah te kita long kaju ke jengklat nada smart doktor ni melak re pi ong gomno tu i kan mau tu senrang tu kun persapi men tu senrang kan mau baya kenduk mi hente ong i pi pi ong da de sing good friday ong bekam julong ke sing i nade ke tugas nade ke sing ke poi ke jenging kan ke sing good friday te men shwa ta kajar ya tanggal aja tang arsnam te kam tu hi long snami Jakarta nang mencinem beladen permentah tenang te wisnem bro lomtai kajang no pi ong kadon kata kajeka lum ben hantang la tung gini ki kue cepat tenrai la don hiu kue tung te paro selei pamlut thang bot katret long kumta ha kata sisian te hata ka wi pat pai sin ru kolong kumta he te nadu snem meladep te hagini gi snem benwan tengi rong elang ka poi ketu kesi te ngela persiang se long komentar ke bansawan ge te tangin saap long kamnu kolong long ithak da poi tu kesi kemut ilak ban thang yeng lani ilak ban pen julor ye ki jing thung jing tep te kene ke yeng ro sisian ka so wi athang em la thang bat koi ka so lengo ka pi ong yang atu kesi kemut ba tang sila pun inar rejek ki la jam ide pi ong i subu lada kipang kistom dagi i subu lada i tang haginar gini nar ba njek tilong ki la jam no la koi na long kum ba thok puchkor hagi ki doktor gen mar ka jingpang kiru kim la berta ka jingpang tamato ngej ba gin karpat na ki pajba magin bu chin roi lem nam takani ka yeng kesem ki ba long kum men ki para ki chonga ki chongpi hoi lesi hagi jing long beriu lesi hagi jing long dok hagi de la ka chong ka kor ka jaj rei hau bulei gilong ka wei asngou ha bu chin roi lem ye kani ka yeng kesem chani sa thajum dan lani tila bonon pe de la ki chong ki mat wan ban ai men sim lem ye ki dan apa ngi jing do men sim ki dan apa ngi jing te ka dan apa ngi jing sier ban ngej ba borok ki ba sngap ki le sngolut ya ka jing chem pap chem jenjar jo kani ka yeng kesem te ngej bau belai un kerku ya kini men ki para ki chonga ki chongpi ban ngej paling ba ka bor ka chong belai kita ki bor chong ching dum ki persaman khanglat ya kini ka yeng kasam kin phet no se jangai wala kalanon ki ching khanglat ka sen ka ban kong kita ki bor chong ching dum ki la persang ban te ban khum ni ta ki thlik ki chongi kita ki chingi ta ki thlik ki chongpi hak bang ngimla ste ban kren ban pi phang tu sen ka ban kong ari hak ni ka sen ka bar ka bor ka chong belai kala teng shan ya kini ka yeng kasam mana lagi yam mana dah yam sap itu ingin beli yam balak ada penmut kentin beci pelapi saya tuan lele mana diam dah mana beli ayam tu itu ini, Warung tek sejap Warung suj. Sop này yam sop. Sejap. Ayam sudah sop. Sop nomor. Sop. Thế và hết như từng lịch nó như là dọn nhà cần bị email trong phiếu malum mala ini ru malum mala ini men trong phiếu hateng te ketu jumbo trong berkat ke cui ka sai hateng te ketu jumbo trong berkat ke cui long kasak dumi hang tu ite te komta ke email trong phiếu la dang ya kan sikiten akan te biang hare la kan palat kombut pa kata ki don bite ke ek wa porsyang ka dum kum phiru kum ba fiong ki te kawan temo kawan tap bite ta ke ek ta pa tap bite cuma de berkat yang ngar ko ju hi tem ri lai nge bagi paj ba gen bu chen roi lam nam ta ni ke yeng ka sami so san ei ni men jong phiru yam me jong phiru yam namar ba ke jing yam ke jing me jong phi ka long ba isu thu e ye ta jing ja ri ban kern pa to thli te be
tagi bor de jeng dom ki pasang bante tom de lei ubden sokor ku ya fi kom bayeng kesem mo paham mo tingir habali phai no lak te fi saya rapan pet le miki bapli ke jeng don kam nomor ngitip ma fi bapsa baja ki te ya rapet lem fi kene kat kabadon det hangi tengi la persang ka bapa boleh ta kum le shubon fi ta te ka to ka kabangi ai kam de te ka pisa ka jongi de ka pisa jongi pa ki be ki ba borom ni fi mat ki basngo ya ya ki bahayeng basem jong fi kum kirman ki para jala jong ngitip firu fisosi firu fi thang ya ke ye bon ja ya ke yeng ka sabaringin bau belai udon la ka jong ka plan mo ba ma oh ta kum le shubon ta ba he fi ta ta pia pun